mình có ngaso ban pan pau ke jing so lam ya ke yeng ke sem jong i Dr. John Sailu ki bala klat no na ka daw jong jing pang bat kelalong ke jing du ka bakrau ya kari ke jong i kam tam bilong we na ki doktor ki bala pana ha ka ni ka state ke jong i nganang yai kentu ya pi baro ki klik nong sensyat wa pinang ai ke jing trilang bat ki bor jo ka sarkar kumno ban le persya ban ya da yo ni jing pang wa nga kenturu ya kitu kisnong ki bom sempat la mi syakmat wa kin mi no syakmat kenang bat persusu ya ki pat ba nong song snong wa kin sim ki lat ki lenti ki ba ka sarkar kalabat ha bat kum juru banginum dei bandon kanunu ke jing tieng ke jing smet ha ka ban ya da ya kani ke jing pang bat nga kermen ru ba ki pat ba nong song snong baro ngine telilang ka wei klamdan kanunu ke jing soper le kum ke jat ban ri kum ka ri ba kum ki nong song snong jong kani ka ri ka ba e ke jongi ngin mi syakmat ban ya trilang bagi bos sarkar akan turu ya ki bos nong da ka buram ba ngin buram lam lu ya ki tu ki nong tre ki ba la IT met ba man siam ki ba dei ki ba tre na ka banta ban ya da ki ba long kum ki sipai ki ban ya da ya kani ki jingpang manginum dan kan uno ka jing iben ya ki henrei bangin sim ya ki kum ki wei na ki rewele ki bele persya ya kani ki jingpang bang tu bang ai men siam ya baro ki nong tre ki nong song snong bangim dei ban tiang henrei ngine yang teli ka wei ban ya le persya ya kani ki jingpang COVID-19 nga pan paru hang ni ya ke jing sungu ke jong ai ya baro ki MDC ki jongi ki bala tresitam hala ki jong ki constituency ki jong ki bat baki nang ye tresitam nang ni sakmat ban ye trelang bat ki bos nong bat ki bor ke sarkar ban yada ban ye le persya ya uni upnang jingpang banginget bangin buru haki jing duai wa blai trai kan rat unong bu nong thang unya dai ka ri ke jongi bahkan light no na kani ka jing sitam ka blas dang manwan sapriang ha kani ka ri ke jongi boleh sibut